Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka kynhun ïalehkai jong ka Ri Bhoi United SC ka la ïoh ban khur ïa ka jingjop ha ka jingïakhun ïa ka semi-final first leg jong ka Lympung Invitation Knockout Football Tournament ba la pynïaid da ka New Nongstoiñ Sports Social and Cultural Club kaba la long ha ka 26 tarik u Lber 2024. Ha ka jingïakhun pyrshah ïa ka Peerless SC na Kolkata, ka Ri Bhoi United ka la ïoh ban thep haduh saw tylli ki gol katba ka Peerless SC ka la lah ban thep tang ar tylli. Bad na ka Ri Bhoi ka la tam lypa da ar gol ïa ka Peerless ha ka jingïakhun ïa ka semi-final first leg kaba la long hapoh ka madan New Nongstoiñ. Ka jingïakhun ïa ka second leg semi-final kaban long hapdeng ka Shillong Lajong pyrshah ïa ka Blue Bombers kan long ha ka 28 tarik mynta u bnai. Bad lyngba kane ka jingïakhun kan dei ruh ban ïaknieh rung sha ka final jong ka lympung.